Katkom ke kubor balayo negasngi Nongiasaid ain rangba I Dr. Fenela Nonglait ilaya thu ba ka Iakhun ya ka Ilekshon Lok Sabha na Shillong parliamentary seat na ka ticket BJP kalong ga beshisha da ka babinrap ba ila penkre yalade ban yakendo bat kinong shnong ka Shillong constituency I Dr. Nonglait ibala ino ya ka kamsan pertai mentala si postnam ila ong ba kinong yalam jong ka Seng BJP dangshen kilaya kendo I ringkat ka jing terwa ka ba ila menjer ila ong balada isya jet in kren halor bonteli kimat ki bakta ki ba in Iakhun ru na ka benta ka jing ito jong ka Indian Olympic Association ka kernet ka bapra ka UCC ka jing shim jaka bat kiwe Kadai bat ngalak pediang bat ngamdi kawat bat ong bantiang kata ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem aja khatlai hakatuka arbanai bat hakatuka arspa vote ka bangaram bat ngathrai XYZ ngala banamdan ka politics experience dari ABCD dengan adan kanong dem ka baning kong ya bang hoot kadai ko urgency kajing kerki jong ke kajing kerki jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ka parliament website ki balak ban kata ki balong ki implication ki legal implication ki long ben ha ki hok long try ki jongi tengah ngadan kam ban om tang bangan sko tho yala de dai ban pen sko tho ki brio kum kanau hikai mensua Shillong Law College kum ka plidar hakani ka kam kum ka professional kum ka Nongiasaid jong ki balang repair ni isnam ki balalai ki bangila job ki case keleng saudong hakaliang jong ka balang ngasngo ba kum ka khun kristan kum ka ret pa hi ka dan kam man ong ba silent is not consent